Ka Khasi Jaintia Butcher Welfare Association mynta ka sngi ki la shim ïa ka rai ban pynsangeh noh ïa ka jingtreikam ne ka association. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor na ka liang u president ka association u Bah Generous Warlapi u la ong, ïa kane ka association la sdang naduh u snem 1988. Bad kumta shi bynta ban teh lakam ïa ki para dkhot nongkhaïi bad nongohdoh ha ka jylla ban pynïaid shakhmat ïa ka jingshakri ba kan ïaid beit ïaid ryntih ka jingohdoh masi ha ka jylla. Hynrei ha ka jingïalang kaba la long mynta ka sngi, ngi la shim ïa ka rai ban khliap noh ïa ka lama ne ka association na ka daw ba ngim don jingkyrmen ba ngin lah ban weng ïa ki jingeh jong ki nongkhaïi masi ha ka jylla. Hadien ba ka sorkar jylla Assam ka la pyntreikam ïa ka Cattle Prevention Act ha ka jylla Assam, ka sorkar jylla ruh ka la trei shitom ban ïarap ban lah ban pynwanrah ïa kine ki masi sha ka jylla. Wat lada ngim lah shuh ban thied ïa ki masi na ka jylla Assam, hynrei ngi dang lah ban wanrah na Uttar Pradesh, Bihar bad West Bengal. Bad ka sorkar ka la shim khia ban pynbiang ban pyllait ïa ki permit. U president ka association u la ong ba ka association kan ym lah shuh ban lum ban lang ïa ki nongshoh doh na ka daw ba bun eh ki jingeh jong ki nongkhaïi doh masi. Bad ngim dei ki seng ki ban pynpaw ïa ka jingpyrshah bad ngin pyllait ïa ka mon jong ki. Bad kum ki nongkhaïi, haba kim lah ban khaïi 10 tyngka, kin khaïi 12 tyngka. Bad ngim don por ban ïa pyrshah lane ban ïa wad daw. Bad ban pyntip ba ngi namar ha kine ki sngi ngi la ïohi ba ki bun kita ki dkhot ki seng ohdoh. Hynrei kane ka seng ka jong ngi la slem bha, kaba ngi la seng ïa ka naduh u snem 1988. Kata ka Khasi Jaintia Butchers Welfare Association. Te khyndiat ngi kwah ba ngin wan ïa pynshai ïa kane kaei ka jingeh kaba ma ngi ngi ïakynduh mynta. Ngi dang dep ban shong ïa ka jingïalang mynta. Bad da kawei ka sur ruh ka la mih ba imat ïa kane ka association ngi hap ban sangeh noh. Ka daw ba ka long ba hadien kaba ma ngi kum ki nongohdoh masi ngi la ïakynduh shibun ka jingeh. Te ha ka por ba ka Assam ka la pyntreikam ïa kane ka aiñ khang masi, ka Cattle Prevention Act. Te ngi kum ki nongohdoh masi ngi la shem shitom haduh katta katta ba ngin ïoh ïa kine ki masi ohdoh. Te ka sorkar khlem da pynslem ïa kata, ka la ïaleh shitom ban pynwanrah ïa kitei ki masi. Ngi la ïa kyrpad ïa ki ba kin wanrah biang ïa kitei ki masi. Tang ba long ka long ha kata ka rukom ba ka la eh haduh katta katta ïa ngi ba ngin ïa shakri ïa kane ka kam. Te bad kawei kaba ngi sngew ban ong ïa ka sorkar ba ka dei ban pyrkhing bha. Ka dei ban pyrkhing bha ne ban ithuh. Ngim ong ba kaba sniew mo. Namar ba ka doh ka la bun hi kaba dap da kane ka doh muid. Ka muid mat tip kaba hap shano, kaba ym lah leit shano, ka la shu poi lut. Ka la poi kum ka doh kan, kam dei kum ka muid de, kum ka doh ka poi. Te ngi kwah ban, ngim ong ba kaba sniew ba doh muid, tang ba long peit ha kata ka bynta khnang ba ki briew kin tip kane ka doh muid, kane ka doh masi. Ne kumba ka long mynta hi ban ai ka jingkheiñ kaba thikna ïa ka masi ngim tip shuh namar ka la hiar bun. La hiar palat. Ym don. Te kumta kumba nga ïathuh ïa phi. Na ka 30, 35 tylli ha ka shi step hangne hapoh jaka doh slaughterhouse. Mynta ka poi, kumne ka poi kata 2 tylli. Te ngin ïakren shuh. Te ngi duh lad lynti, te ka shong tang ka sorkar ba kumno kan pyrkhat. Te kawei hi kaba ngi ai jingmut artat hangne mynta ïa ka sorkar. Ka long ba ka sorkar kam dei ban shu ban ïoh thiah sah ha ka lor kane ka bynta. Namar ngi sngewthuh hi ba ka jingpynwan biang ïa ka masi hapoh ka jylla ka jong ngi ka long kaba eh haduh katta. Kumba ngi ïohi na ka jinglong jingman na ka saiñ hima sima hapoh ri India jong ngi ïa ka masi shitom. Te hynrei kum ka state hi ngi la ïohi ïa katu ka jingpynbna na ka liang u minister jong ngi, jong principal secretary, ki la leh shitom ha kaba kin wanrah ïa ki symbai masi. Te kata ka dei kawei kaba kin pyntreikam hok ba kin da leh da ka rukom kaba kyrpang ha kaba kin ailad ïa kine ki nongrep ba kin lah ban pynmih bun ïa ki masi shoh doh.